Apa dengan jeng dawa ban perung ya ka ketin kasih ke hak rit bopra jong kariti secara kari India bun ki pajba ki bakli ki e ki jeng mentoi la daka ketin kasih ke yorong ka kernet bopra jong kariti secara kari India tegene kapor nga snudai ban jubab ya ta ka jeng kli jopi kenang ba baro ki pajba kin suthu syai ki e kita ki jeng mentoi la daka ketin kasih ke yorong benrung lada ketin kasih ka yo jaka ka kernet ke bapra jong ka riti sensar kari India kindon sibun ki jing mentoi ki pa on kedau kilong kum ni harum mo dengan kawai den kawai mon batai ti ka baning kong hi kadai ka jing mentoi kalong ka jing itu ya ka jing long kerpang om tang jong ka ketien hendrei jong ka jai beriu kasih hi dayang ta ba haba im ka ketien im ka jai beriu kebaar pat ki tenat sarkar jong ka sarkar pedeng kin sadon kam ya ki nong penkelaktin lani ki bangila banong aktin nong way translator kumna ka hindi sak khasi nang ta na ka ktin english sak ktin khasi ne na ka khasi sekwai pat ki chak ktin te kani kan plilat khamtam e galat yo kam yo jam ya ki samla khasi ki bala nang start to ka kau ka sakoi pat ki jung mentoi ka balai ka khasi kala bandong ka wei ni ki subject banyale e ki examen thongkam jong ka UPSC hakikam na du ki baret adu ki bahe kum IAS nang ta IFS IPS bat ki ki kam kani ka penla ya ki samla khasi ban le khamba ka jing khon kam jongki ta ki jing mentoi mo te ka basau pat ka wei ki samla ki bala pendep ya ka ME khasi ki la ban yo ya ka net examination la ban yo le ha ka tin khasi bat kitu ki pas ya ka net JRF ki nyo bai bam ko ba he ba na ka bantaban puli ya ka PhD Teka basan pat ki department khasi ki college bada ki school ba kinyo ya ka song pisa na ka sarkar pedeng na ka benta ki jingwat benya halo rektin khasi tar ko de ko sa ki jing mentoi teka bandri pat ki jing mentoi kalong ka Institute of Indian Languages ka badana po Mysore kani kalong ka institute ko bahe bahaban kentiu ya ki chak kitien ki badana ka krenet ko bafra te kumta la da ka tin khasi kala yorong kan sadon ka wei pat ketenat lani ka bangi ong ketin pareng ka branch mo ha ka ka institution ka badai bet na ka benta ka ketin khasi ka jongi te ka banyo pat ka jing mentoi kalong menta ka jing puli ya khasi ka don tang ha ki college mo ki ba hapo ka nehu tenrei la da ka khasi kala rung ha ka krenet ka bapra ngiladon kalenti ban kerpat iki wei pat ki university ban play ek department khasi na ka menta ki samla puli khasi tekani kan plilat ki samla ki jongi ke ban le hikai khasi college ba ki school ba shabar na la ka jongka jella te skoi pa ka jing mentoi ka bafra ki wei di ki jing mentoi ki longkum ka jing yo ya ka khusna mo fer kan thop ya ka se tia academy award nang ta ka translation prize award ka khusnam na ka benta ki nong tho ba paukmat nang ta ki nong tho ba dang khie dangsan bat ki nong tho khna kitar gide ki wei pat ki jing mentoi ka ba khandai pat kelong ki riu start jongi ki la ban yo long khot haki commission ba fair ki ba yedai bat ka jing kentiu ye ka jak kitien hari India ka jongi nang ta ki MP jongi ru ki la ban krana parliament da kitin kasi ada ki kwa ban le kumta bat ka bakadu ke jing mentoi ka ba sipho ka ban kran ne ka por kalong lada ka kitien lada ka khasi la long ka wei na ki kitien po kata ka krenet bopra kan penslori ki samla puli kasi ban pentubit ro ya ke hindi bat ke english nomor ki kam officer bo fair kan sadan ke jing pendon kam ya ki nong penkela kitien te na khasi sa ke hindi ne english lani na ki wei ki kitien
saya ketin kasih. Kita kilong kijung mentoi lada ketin kasih ke orang kernet mapra. Te ngelapan sengo kumtus pang kijung mentoi ya ka lada ketin kasih ke yok benrung. Te idon kam menta kejengnya kersan lang jong kipat ba ibu pun. Markum balong bro kata ki bubu ni ki pej khmat biong pej imat ka benda yok jong mentoi kedai tangka. Kasih auto society dan rai kani kedai kipat ba bro. Te nomor kota kejeng kentu kolong ya baro nadu ki nong yalam ke jongi nadu ki nong ikmat ke jongi to so bha banya sum khia ek ni ka kam ka khasi auto society kala mo kala long kum kanang prat anti ban kentu na koi por tengi i ba ka ni ka kam ru kala nang ya chakmat bat ka basa menta kalong bat ka home ministry tingger pat di nong ikmat ke jongi bakin nya keren mo ken keren ting ek ni ka kam tam na urlong kam tam kan yo e ka jing mentoi nak buta kari ba ka jai beriu kam tam nak buta ka lawi ka jongi ban itu ya la ka jong ka tien kam tam e ya ka jai beriu ka si ka jongi